ïa ka music video kaba kyrteng O Babu, kaba dei kawei na ki bynta ha ka film ka Besli, la pyllait paidbah ïa ka da u Bah R Warjri, Rangbah Shnong ka Mawdiang Um, ha Jadhi Nongpoh, Ri Bhoi District, ha ka janmiet jong ka 16 tarik Nohprah 2022. Ïa katei ka jingrwai la shim bynta da u Bah Charles Syngkli kum u tyngshop, bad ka samla Inri Shisha Rani kum ka puran, bad la rwai da u Bah Ton Nongbri bad ka samla Daphnia Sentafi Kharshanlor. U Bah Charles haba kren, u la ong ba u shim bynta kum u nonghikai skul, bad um don por ban wad samla ne shong kurim, hynrei ha ka por bym poi pyrkhat ka wan hi ka shyieng krung, kata ha ka jingkynduh halor ka kali sumo. Khublei shibun ïa phi lad pathai khubor. Hadien ba ngi la ïohi na la jong i khmat ba la pyllait ïa kane ka jingrwai, ka video, music video. Ngi ai khublei, ngi ai nguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ba kumjuh ruh ïa ki nongpynïaid, naduh director, producer, bad ki nongrwai, bad khamtam ïa ki audience lane ki nongpeit, ki nongsakhi ïa kane ka film. Te ka bynta kaba nga act ha kane ka film ka dei nga act kum u nonghikai skul lane u babu. Ka role kaba nga shim bynta ha kane ka film ka long shaphang u nonghikai skul lane u babu. U babu ka mut ka jingïakynduh ka jong u babu lane ma nga ïa kata ka shyieng krung kaba long ka puran jong kane ka, ha kane ka music video. Bad ngi la ïakynduh ha ka por kaba ngim poi pyrkhat. Bad kane ka pyni ba nga shong marwei, nga shong samla marwei. Bad ha ka por kaba ngam poi pyrkhat ha ka jingbun kam, ka pynlong ïa nga ba ngan ym lap por ban ïalang samla. Te hynrei hadien ka pynlong pat ba ngan ïakynduh ïa kane ka puran. Bad ngi la, kumba ong noh ktien tymmen mo, ngi ïateh sa ïong sa saw, bad ngi sa ïalong kawei ka met kawei ka mynsiem haduh ka sngi ka jingïap. To ka jingïakynduh jong nga ïa kane ka shyieng krung ka long hadien ba ka la don ka jingïapynbeit ban ïaleit jingleit bad uwei pat u khynnah. Te hangta ka pynlong ïa ngi ba ngin ïashong halor jong ka sumo, namar ka jingkhapngiah jong ka sumo shapoh. Te hadien ba ngi la shong shajrong, te kane ka puran pat ka ong ba ka sngewshit shapoh bad ka kiew lang shajrong bad nga. Te ka pynlong ïa ngi ba ngin ïakynduh halor jong ka sumo. Ki kyntien ba ngi phylliew jingmut halor sumo ka long ba ngi kympoi noh sha ka jingphohsniew bad ngi ïarwai, ngi ïashad, bad ka pynlong ïa ngi ba ngin ïa phylliew jingïeit. Ka jingïaphylliew jingïeit kane ka long ba ngi poi sha ka jingïakren ïeit halor sumo. Ba hadien kata ngi poi sha ka jingïohthiah baroh arngut, ka jingïakdup ïeit, bad ngi phohsniew, ba ka jingphohsniew ka pynlong ïa ngi ba ngin ïashad, ngin ïarwai, bad ngi ïa poi pat sha kawei pat ka pyrthei jong ka jingïeit, kata ka long ba ngi ïa shong ïa sah ryngkat noh syndon bad i. Te ka kyrteng jong nga ka dei Mang Akor Nongbri. Nga shong nga sah ne Mawdiang Um Nongpoh. Te mynta sngi ngi la ïoh ban pyllait ïa kane ka jingrwai U Babu kaba dei na ka film Bisli. Kane ka dei ka sien ba nyngkong jong nga ban wan pynmih ïa kane ka film. Ki daw ba ka pynlong ïa nga ban shna kane ka film ka long ba kane ka jingshna film ruh ka dei ka lad ïa ngi ki baroh, khamtam ha ka kam ka jam, ïa ki para lok para jor ba kin ïa shim bynta lang ha ki sap ki phong jong ki kiba ki don. Te khamtam mynta te ha ba peit ha ki kam sorkar ka kham eh ba ngin ïoh. Te lada ngi nang, ngi lah ban ïeng la la ka jong ki kjat, ngi pyrshang ban wad lad wad lynti nato nato, te ka kam kam nym duh. Katba kane ka film ka jingshooting ei ka dang ïaid, te ha shane ngin sa release ïa kane ka film Bisli jong ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa ki paidbah kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ba kin ai jingkyrshan lang ïa ngi ba ngin wan ban wan ïa wan ban sakhi ban peit lang ïa kane khnang ba ngi ruh ngin lah ban pynmih film Khasi kaba kham bha shuh shuh.